Ha ka jingya jong ki jingya kan at ha West Asia ka Iran kal ailat ya ki oil tanker ki bakit lama ka India ban yat lingba ka Strait of Hormuz. Ka badai ka lenti ka bakong san bha na ka benta ka jingya Umphniang ha ka perthai. Kat kum ki jingya thu khubor arteli ki tanker ka India ka pushpak oil tanker bat ka parimal oil tanker ki layat lingba ka Strait of Hormuz dakabasngan klem jingya penjulor. Kani ka jingya ngan ka wan hadien ka jingya kren hapdeng Menteri Kambari ka India USJ Shankar bat Menteri Kambari ka Iran u Abbas Arakchi. Kibala ha ka jingya kren halor ka jingya da kila islanti ya ka jingya ke kongsan na ka benta ka Umphniang bat ka natural gas. Ki jingya thu khubor ki ong bakat ba ki ship ki bana United States na Europe bat Israel ki dang mat jing Khang bat jingma ha kani kalenti Henry ki tanggar ka India ki layolat banyat. Ki riu bishar bania ki ong ba kani kalong ka jingjop ka bakraw ha ka benta diplomatic jong ka India wat la ka India ka la kershan ru ya ka resolution ha United Nations Security Council ka penrem ya ki jingsiat bat jingyakun ki bakta ya ki ship bat ki jingtai pat ba. Henry kiriu khubor ki maham ba ka jinglong jingman ha ka Strait of Hormuz kadang long ka bajing ka bapher bat ka badan jingma namar ki jingesiat drone ki badang jia ha ka tei ka than. Ha ka wei ka jingjia la ong ba ka wei ka ship ka badan lama ka Thailand ka la sha thombor da drone bat wei unong India u badan ha ka tei ka ship u la khlat no. Kani galinti kalong ka bakong san bha na ka benta ka India namar bun ka Umphniang bat kumba khandai 4% ka LPG supply kawan lingba kani ka benta jong ka perthai. Kiriu bishar bnia ki ong ba ka jingyo ya chngan jong ki tanker benta kalong ka babha Henry dang don kam ban pech hadu katnu por kani ka jingya te jingyalang kan beteng.